Ki Khubor Ka Bate Se TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Kaseng jugiru e jaga jingilek kai badminton. Kata ke badminton promotional group Shillong. Klub Pinlong yaga prize money badminton tournament ke Beningkong Jawaharlal Nehru Sports Complex Polo Shillong. Kumalakmi lenti kidan kumba arspa kundai Ngut kinang ilek kai badminton nakelengi district ke Jela ki Belawani Shimbenta haki arspa san purut ligi jingya kun naki arpotli ki event. Ketika tournament, kelas dang kesengi palai karpusal trik unaitung arajar arpusan, balatmu ban penkot karpundru trik unaitung arajar arpusan, Hindray, nama labatha adu Director of Sports and Youth Affairs, Government of Meghalaya, baya ke jingelek kai final badminton promotion tournament arajar arpusan, di ban pensengi ano hakapor ka RBJ, komta lakok ngu bat penkendria no ban penlong, ika final hakesengi ublay karpunyo trik unaitung arajar arpusan. Kajing tumu bukong san jonggan ka tournament kalong ban iron san bat play lad iki khinna asamla kibidon yaga sap elekai badminton. Hakaju kapor ban pinsa priang ru ika khubor jonga jingmlin ban im ga jingim kabate ya kamet kaminsim bat ban kiakrat. Woi nong shimbenta hakadi ka tournament udon ga jingduna hakati kadyang hindre ulong batbet banyelekai yagan ka sport. Kakirteng jungum kadai walpen nongrum. Usamla alpen nongrum wala uduna hagad khotmen. Hindre gani kam shimla khanglat ya u nilong umau jin thot hakajunya lenti jong u hakajunya lekai badminton. Kam de kesin ke Beningkong bu umi madan Hindre uraya khunru ik state championship kabla long hanong ston bat kiwe ki Paralympic. Tingi Ïakob sibo ni piu batisi TV bafila wan ban ring dur ya gani ka badminton promotional tournament arajar apsan haga jing sisa kala de ban kut menin ka sisa jang Tinrei day nakadaw ba kadan no ka Duran Cup bat labatha ingi dagi bor ki bahalor ba ngi day ban sange no menin apo khar RBJ si teng sngi ti kumta hadu menin ngi pendap tang ya hadu ki semi finals ti menta ka sngi ngim ban se ngi haban pelong ya ki finals baro ki badan arpotli ki game ki matches menta kasi ti kalong ga eke ru ka basuntanat ba hagani ka tournament ki nongi simentala ni kita ki nongile badminton ki wan nadu na Garo Hills nang ta na Nongston kabade ga West Coast Hills na Riboy nang ta na Juwai na Shangpung nang ta na Kithan Maukorwat mut ka Southwest Coast Hills ti yangi ki nong penyai ya kini ka badminton promotional tournament nila banong ba kadai ke jing job ke bakraw but ni shibun ru ye ki sab ki ba kensai hakini ki nongile kai badminton ki bawan banyele ya ki kategori ki ba pair ke bangidon ya ka ki ba hapo harway snam ki ba hapo khalai snam ki ba hapo kharsan snam ki ba hapo kharnyo snam ki ba hapo khat khandai snam nang ta ba kita gi bangi ong ka senior category bat ka mixed doubles ti ni sultanat sisharu bani thu ba ki don ki sub ki ba kensai ha kane ka badminton sports ha ki keleng ki district jong kane ka Jela Meghalaya ka jongi
nga keteng ni tania tutariang nga sedang lek kai badminton por narupol ngarang day pasnem te ngarang ke minta te ngarang day hapo kategori under 17 ngarang day minta Rius nem te ngasih one practice shani man kasni te ki coach ki arab ha ki pha le drill pha mare shwa ban le ru coach ru ki arab ha ini but ki ailot ki facilities bangi di ban le ki ipa jona ide inspiration jona ban sang le kai kublai shibun Marketing Rina Kabuki, asal sah mopan. Kini kejeng lekai yang sedang menyelekan doa raja kekandai. Ngilapoi lekai, saya dekat keleng-keleng kumsa Odisha, Hyderabad, Guwahati, Bangalore. Ba inspired jangan dari IPA, email IPA, bahiyang basam. Ningkong ni sahabat di IPA bahikai yang ada duduk mencuba mengarang det. Masuk ke IPA kai bah. Nama IPA masa ide Meghalaya champion. Dan nanti pang eno ikamna lekasu dan ipenikai seingipan. Angker pat ya ke serkaru ban pekmat lam ikan ke jeng lekai jongi kebakat ke badminton nama babun bah ki kena kesi jongi kiba dan sap bani lekai ikan ka badminton bless you ti yakni ka tournament la kershan da ki riushimet ki parolok ki ba pher ki ba donnya ka mensim ba kwa ban kentiu
ya ka sport lani kita ke jingile kai badminton hagani ke jela bat kila krishan met badminton sim mde tang ha ke jingain re ni don ye ki coach ki ba yadon benta kata ke Shillong badminton coaching center nanta gidon ki coach ki ba ju ai jing kai Shanong ston kini ki ya tre lang bat ni don jing kermen ru bangin lang la ban penyari kini ka kenhon ke jongi sedu sa Garu Hills bat bangin pelongkum kini ki promotional tournament te kini ke tournament menta ke kenti ke long be tang ke rinsan bangin ai ya ki kena ki badan sab ban yele ke badminton kini ki kena menta ki don pedeng jongki ki bala adep banile ki district tournament ki jongki bat hang ni hai is khasil kan salong hau ni ubnai August banwan bat hadin kata kan sadon sa ka state championship tingi ngi sotu kum ki nong penya ngi sotu ba kat nang bun ki tournament kata kan nang long ka jingmen toy ya ki kena ki badan sab ya gani ka sport badminton kata ka long ka khubor ka bangi kwa ban ya samlem se ki para samla ba lah kanu ka sport ka ba pidon le tikna ya ka treshitom bat khamta me ngi kentu ye ki kena school ki kena college ki kena samla ba kin khampulut por ha ki jingile kai kunu ko ba piso tanat bat ban kiar na ki jingmelin ki basnio te nagaliang ke jongi kum ka badminton promotional group ngim la ru khlem da Ïakob ya ki nong krishan ki bari ki ba krishan ye ni ka prize money nanta ki ba ai ki medal ki parlok ki ba don kum ka sport center polo nanta bat ki we ki ba lai island ye ka kti ka mon ka kti ka diang bat sakui pedeng akwa ruban ong ba haki snem gi ban wan nga syukur pad igi bor sarkar ba kinile kat bala ban kier ban num pentut ya ki jingile kai kumbaga lajai ngi menta ban ngi ba kanum jasu mo kumenin ngi lade ban sange no tang steng singi namar ba gadon gaduran kop ho ngi sutu ba ka football ka de ka wei pat ka jingile sport ka ba khampau ka ni ka jala ka jongi bat ngi da so sarong ru ba ngi don ki player ki ba tibet ki ba don ni ka ni ka sap aga jingile football tinrei ka wei ka sport pada kanum dei ban penlip no la ne ban pendu men sim ya ka wei pat ka sport tingi kermen ba kum kini kinum jasu bat ngi sotanat pada ba kini ki bawan sa kini ka tournament ki la sha sitom bat ngi khamtam gitu ki bawan na jangai ki bala shabar jong ka Shillong ki dahap ban sa atam se sisi bat kin salip hai tangsu wai kini ka tournament